Don ya kapan ai phi ya kenika cingruai kade ka cingruai karbi nge ki babun hangne ki mla pan snothu ya ketin karbi ya kenika cingruai la penbit penbian dari evangelist RIT Pak Master Yestar Malai Adib ki babun ki mla pan snothu atin karbi ngan penkelak lihat hakat tin kasih ya kecing mut jong kan kecing ruai ka kerteng jong kecing ruai kade atrai jisu kenra trai jisu melong usiem jongi om don siem shu nalor jome me ai bor ai men siem yangi trai hakmat jome niwan pandem Arpeu san snem jingya sing samla kala kenjo nila yo ban rakhe ya ka jubili rupa da ka mensem jong ka jingkmen ha kani ka sni yo try jisu ni ai ka burom pat ka jingu baki balang kristan ha ka them ribhoi ni atli nyenya rengka da ka mensem ni troy ya ka kam ublai da ka jin shram ha ka karteng utrai yen kentiu ha ka jin ya lenti bon sem ni klot ni swai ki jing duna ki bobon ni don ban troy ya ka kam jume to ai bor yang atroy kat ba ngidang im hasla jong kani ka perthei atroy jisu melong ublai jongi ublai uba ik bat uba isne me uba perkhat lem yaki khun samla ablai melong utroy jongi Cinco
Ali Arna